Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Kimat tung ini pai shwa sha kimat kubor nak leng jela ki nong shong snong jong nong rim nong ladau ka bahab por Ribhoi district kila kno bo chairman jong village employment council laniga VEC nong rim nong ladau uba Karpius lengdo bat ka secretary jong VEC ka kong pentingan shadap kila pendon kambakla ya kapisa haduk shiklur khatwei lak arfwei hajar saus pa shipotengka kabadai naga skim bela shispasngi lani ke MGNREGA kila kam bakila lap ya kani lembaga RTI naga office jong block development officer jong ka Bhoilembong CNRD block ka Hebrid Shevinia Lindo Maunai kabadang khat lais nem karta dang shen kala job hagrensa ni kopruai kabala long hari bilat ya kabala tip kum ka United Kingdom vocal star unsigned under 18 ka Hebrid Shevinia kadai ka khun nungkong jong ka kong Sherry Queen Lindo Maunai bat u Vincent Paul Kongwar kibasong basa maulai mauyong Japung Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma Ulayatu bakidon sauspa sangut kinong India kiba pulih hari Bangladesh kiba lawan payeng no lengba kakat kaput kepadon hadauki. Nagini ulaong ba kumba prapongut kidai na Kejela Meghalaya kat ba kiwaipat kidai na keleng Kejela gari India bat kidon ru kiba na Nepal bat Bhutan. Kakenhun menteri jong sarkar jela haka khat khandai tarik unai tung arajar arpusau kala jer kerteng thamai yaki surok ki snong bad yaki office sarkar menteri ramba jela Konrad Kongkal Sangma ulayatu bakidon nriu teli ki surok bad arteli ki jaka bala jer kerteng thamai bad sauteli kidang don ki bala terwa thamai barok kidon shipoteli ki surok bala jer kerteng thamai bad arteli ki office sarkar ka sarkar jela lembaga tenat sports and youth affairs kala ajing rap mar arlak arpo hajar tengka ya ime i kemon walang ibadai na southwest Khasi Hills district bat ka kong Wanda Shisha Daukai na Ribhoi district kibala penkre elade ban lek yashimenta bat ban mi khman ruya kari India hakjing yakop mare marathon kabala tip kum ka 13 Pan Pacific Masters Games 2024 kapan salong Hanongba Queensland jongkari Australia hau naiwing arjar arpsa kinong tray contractual nurse haka khat khandai tarik unai tung arjar arpsau kila lek bania kendo ya ka menteri ke bakmi ya katanat ka koj ka khia jong jela ka Dr. Amperin Lengdo ban pen sngo halor ki mat jing dawa baka sarkar kan penmi no da ka jing pen bana haka bay dei bat ka jing thung kampura ya ki nurse hagi jaka ai jing sumar boper haka jela kum hagi sop health center ki primary health center bat ki community health center ki badan keleng hak jela hak joko por gila dawaru badai ban pendam no mardor ya jing pen bena tungkam kontrak bala pen bena dangshen dakatanat ka koj ya ka Meghalaya State Olympic Association kala pen bena ban penlong ya ka third Sora half marathon haka atwoi tarik unai lor arajar arpusau bat ka tarik ban ai kerteng ganlong hadu ka shipo tarik unai tung arajar arpusau working president jaga MSOA uba John F. Karshieng bat general secretary uba finally pariat hagajing keren bat kila pathai kubor kila yatu ba ya ki t-shirt bat ki bib number on sasam haka khat khandai bat arpo tarik unai lor ha JN Stadium Polo Grounds kajing mare kan sedang nagasnong light sok plia bat on sapun kot pat hagasnong mouse mai haga jaka jengok kai ya kakshat no singtiam menta tung ini pai yakimat kubor na kelengkari unang yalam jangka Samajwadi Party u Akhilesh Yadav ula pentikna ba unlek yashim menta hagasngi baka Trinamool Congress kan rakhi ya ka Martyrs Day haka arfuai tarik unaitung Lakhot ngubhai u Akhilesh daga menteri rangba jangka West Bengal ka Mamata Banerjee
Kani ka Martyrs Day kadai ka dak jingkan mau buram ya ka jingyap jong ki khal laingut ki brio ha ka jingye ki jong ka West Bengal Youth Congress ha ka arpoi tarik unaitung khat khandai spa khandai pulai. Kum gadak ka jingpen slori ki nongsna film bakin la banang yai pen mi film ka sarkar Bihar kalapan bena bakan ai jingyarap ya ki da ka pisa khnang bakan nomdai tangkalat yo kam yo jam ni kalat kamai jakpo hnrei kanyarap ru ban pensapriang ya ka ktien bakren kinong Bihari ki MLA jong ka NCP naka kanhon ka bayalam do Ajit Pawar kilale ya kendu ya unong yalam jong ka NCP SP u Syarat Pawar ban ya kren ya ka jinglong jingman ka sain perthei kini ki arngot ki Pawar gidei ki baya syurut bha paramaki namar kajing ya kini ban long try ka NCP nrei ki nong pek perman ya ka sain perthei kila ong baha ka politics omla ban batai namar bakini ki arngot ki la ban ya long biang kawai nak benta ban yobat ya ka borsen sha ka Enforcement Directorate kala kem yo MLA ka Sen Congress ha Haryana u Surinder Parwar bat lakano bo don kti ha ka ban ti be anya ki marpo khndo ka ED kala lek khanra yeng sa pat kum juru ha office jong u bat kilayo kurup san klor tengka pisa bat ki tiar siat pan bethai balawan ra na bari u he saipan ha ka perthei u badai u CEO jong ka Tesla bat ka SpaceX u Elon Musk ula ai kublai kerpang yo menteri rangbado kari India u Narendra Modi namar ba udai unong yalam u babon tam ki follower ha ka X ha ba yanu jor bat ki wei pat ki nong yalam jong kiri ka perthei hadu ka khat sau tarik unaitung kiladon hadu shispa million ngot ki follower jong u Modi ha ka X ulat ke jela West Bengal u CV Ananda Bose ula ong ba kajing sya keno jong u ba u jrong kti ya kanong trai haraj bawan kadai ka kam ka balale da ka menteri rangba ka West Bengal ka Mamata Banerjee u menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sharma ula ong ba kajing bun brio ki pai Muslim kala nang kieu kat panang mi usnem ha Assam bat lada kane kumni ula ong bahado usnem ar hajar sauhwei ki babun pai tam ha Assam kindai ki Muslim u Himanta ula ong balada shim jingkhain ka babnia ka pen i ba jingbun brio ki Muslim ka kieu bon sha bania ki Hindu menta tung ini pai yakimat kubor na kaleng kiri ka perthei kumba shi hajar ngut kisamla pule ki bana India ki ba pule ha Bangladesh kila wan pai no shala ka jongkari hadien bakalami ka jingya kan at ka bajor hari Bangladesh ka Ministry of External Affairs ka sarkar India kala pentip bakala dep panya kren ya ki nong panya lengsun ki kat khapot bat kumjuru ya ki sipai BSF bakin yarap bakin nong India kin yo ban wan pai suk shalayin New spa new puprangot ki samla puli ki wan pai leng ba ki kat khapot kat ba ar spa ngot pan kila wan pai da ka leng sun na Dhaka bat Chittagong ka High Commission jongkari India ka badon Dhaka kala ai jingkhain ba ki don palat sau hajar ngot ki samla puli ki badang sakut haduk mentaru u officer rangba jongka African Union ula pentip ba ka Afrika ka duna nong hikai kumba khatsan million ngot ai ula keren ya kani ha kajing rakhi kajing yalang ka ba sau pusan jongka ordinary session of the Executive Council jongka African Union ka balalong hanong ba Accra jongkari Ghana ula ong badon kam ban ajing hikai pentibet yaki babun ki samla ha ka kam hikai namar balada duna palat kino hikai onomla dalai leiru ban kentiu yak kanu kari u menteri rangba do jongkari Canada u Justin Trudeau ulapan bena ba kadon ka jingpen kela ha ka kenhun menteri sarkar jong u ulai thu bo ulapan rong ya u Stephen McKinnon kumu menteri batmai uban pek ya katanat labor ka International Court of Justice kala penmi ya ka hukum ba ka jingkurup ka Israel ya ki jaka jong ka Palestine ka dei ka balong beain bat kala hukum ya ka Israel ba ka dei ban mi no nagi jaka jong ka Palestine kalau hukum ru baga Israel kan namla satiaban kamtrai ya ki jaka ki bakala yo kurup hakatma khat khandai span riu punyo ya ka bala tipru kum ka 6-day war lapan mi ya kane ka hukum hadin bakila don bon teli kiri ki bala lek tunro syakayeng bishar halor ka jing hiartma ka Israel ha Gaza Strip
Ka Lebanese Army Command kala yo kem prapun rengut kinong Syria ki batmu ban yai lenti na Lebanon ban lecha Italy. Kidai ki batmu ban rungto lengba ka Duriau na El Abde ka badon ha ki benta basyate jong ka Lebanon. Ki sipai kila kurup ru ya ka lieng jong ki kat ba ka jingtok yit benia ya ki karang ya shkaman. Ka Sarkar Pakistan kala penmi ya ke jing penbena bahkan khang lut no ya baro ki mar bala penmi da ki company ki bana Israel kum ka dak ke jing Persya ya ke jing hertma ka Israel ya ka Palestine. Ka Sarkar kala shim ya ke ni karai hadin ke jing ki jong ka Tehrik el Labaik Pakistan ha Faizabad. Ka Pakistan kala rai ru bahkan beteng ban ai jing Arab ya ki nong Palestine bat kan yai beteng ban Persya ya ka Israel. Ka Sarkar Bangladesh kala penjari da ka curfew ha barok kawai kari Bangladesh hadien baka jingya ki jong ki samla puli kala poi sya ka jingya snam. Haduk menta kila don shispa sangut ki pala yap ha ka jingya ki. Ka menteri rang bado ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kala khot ya kreni ki samla puli bania penbaik bat ki khnang bakan wan phai biang no ka syongsuk syongsan rei haduk menta ki samla puli kimpat ai khubor. Lagi 3 NM ban lek syakami jingya kren. Kita gilong kimat-kimat kublai.